Pios ngo kan ni ka khubor, pitip ikan ni ka jingja, jong kan ni ka pandemic. Ujisu usngo kia ka mansiem ka ka banja ya laki jong kinong bot ka jong o. Yo ba kumnor ki feel na hadian katas nam bola ai ka education yaki. Predestination ka jing tmulapa ka shiti ka jong pol jing nong rom ka nong bapra ka dekat ka ba arpusan hado arpupra. Ya ka jing tmulapa ka boleh ubo. Ya anes kalau nang menikang kedekat ke bakat kat lai ke basaci sien kapan baya ke jing im jong yu breu kam dai ke jing tip ke jong ye kam dai ke jing la ke jong ye ndai ke dai ke plan bamayan ke jong blai ka bo ulat tip lepa lut yang ngapa dia pe bah ke jing ya lenti exodus cibon ki kon Israel ki leknyum ya kata ke jing ya lenti Bat mangir kum jo ikan ni kejingja ka bajaman ta ngi khnyum ye ka lockdown ngi khnyum bingi shapting ye ki economy lock ba it ndrai kan mau ye kan ni bah ka jinget ba ka jing so thu ka jingi ublai utip lapa lut iki baro bat kanam dan ka no ka jingja lam ka jing tip ka jongo ban yin yat ruban sngap ye ka ktien ka jong blai ka khubor ka jongo Namar bengi don ublay watip bapis ngap ikan ni gajing keren ro ublay utim bapin siya ngap ba unsa khat yanoro utim ublay keren ni gajing im gajong aba gajong piu la tip lapa la tmu la dan gajing tmu lapa ya ka egaban yat bat ka egaban saja yangi naga gospel gajong Yohanes kalau nang bakat nyo ka dekat ka bakat sao ang ktien gajong blay ya kata ka ktien jong me ngala IT haki kata ka perthai ti kala shun yaki na bakim long naga jong ka perthai kumbanga ngam long naga jong ka perthai kamaning kong ka bengi de ban song thu ya kan ne ka long yo anes ubatha ya kan ne ka gospel anes udai tang nong tong da kha sempoi perkat ibo plebun sadeu tau apostol ro namar ka jingmut ka jong uhi ka debon ya traibit kata ka business ka jong orang kat berkupa jong o usabadi bani kan mau udan rengkat bodu Jacob upara jong o hagadurial Galilea uji suya nang ta badu i hagawai pada galeng kabadon u Andrew badu Simon Petrus Bau Jisu laang ban pengam ya kata kejar jong pi siapa kam jelil makiru kila kok ngok ya kajing ong ke jong kaba pela kaba jaga long ha kajing kawan ke jong ki ya kata kejar kila yok sibun ke doka anda ha kila poi harengko Jisu ong ini kiktian ngan penlong ya pi kinong tong bre lam poi perkan Mereka deka bala tmula pa yaki. Bau Jisu let hanta bonsa khatro yaki. Latha yakane hakis nam gumba kandai po hadu shispa edi. Hadien ka jing penjat ya ka temple ha Jerusalem. Bahaga takapor ka bau Janes uai yakane ka gospel bagi berukin yopule. Kidan ki Jew ki bagajing sha influence ka jong ki galang hakat philosophy jong kata ka bingi ong ka Hellenistic philosophy bat kam sim dei tang ki Jew ki bapule la ang kidan chi bon ki basdang ban wan long ban bot yu Jesus Christ kumonong panem makiru ki badan nya kata ka background kanong rem jong ki ka balong Hellenistic ndrekin sa sedang mentaban wan sa pang jong Jesus Christ kumonong panem kanam dai kabasok anes usngodan kam utha ya kan ka gospel baki bakum kita ki breu kin yo ban pule ya ka jing sisa bakin tipro namar baka purpose ka jong ugala purpose jong anes kalang baki breu kin tip bo Jisu udai ublay ka purpose
nang tang sa gaway pada ke immediate context ka bangi ka gospel ka jong Yohanes iko to kalanong ka bakat nyo kaya to ingi siya panggata ka jingja ka pada ka final discourse ka jong uta unong hikay rangkat bagi senran ka jong kaya to ingi haka gospel ka jong Yohanes kalanong ka bakat lai ba ujisu ulami nakakamra ka bahaneng but onda ulami nagata ka kamra bahaneng ulayat lenti rengkat bat kisenran ke jong utang memdai kat arngot kat wengot Judas uladam mitna hakapor bakeren ya gane kalenong ke bakatnyo Judas chimdan syuk rengkat bat ki balok be ke ba jangalong anda haba ujisu layat lenti nang ta kum bejulong ya man kapor umi nang ta di ban let ceket sama ni kajaka kabu itam manlet tangba ya thu ka gospel ka jong Yohanes kalanong ka bakat pra ujisru uklampat poyakat samani kalong kajo yang ngaru ubri bapang kumnongan ya kendo baru belai impossible katinga dai jong baru belai kalau betang leng bau Jesus Christ da kating yap ka jong lor ka ding pna bau belai unami isu ya pop ka jonga Dina takadabu jisu ka nga poro duay na batala jong kisenran ya kaktian ngala aiki ngala hikay ki kadega self manifestation da karenyang ka jonga